Kublai si buni pi baro ki padba ki baju peja kan ka video channel ka jonga. Mentang adon ban ye keren dot pi hake bede bat ki padba ki ba idri bat ki parti rulum. Ka parti rulum ka dei ka ta ka parti ka ba la seng la suj la shore ha kene ka ri ke jongi kum ka UDP, HSPDP, PDF, bat upra kum malamanta ka WPP. Teka ka bang aku abang kena pimenta ka long ba. Kipad baru ki idri ba. Kum malamanta majority higi pad ba ki long ki ba idri. Katak ngim day ban so ortatin. Pen ban apa ngi pai menta sya kasensyar kadar la ikum ba larapit baha kalong ba ikum ba umdon uta uweru ba idri namar balay namar ngas ongom ta namar ba kiyo sensyar ki national party kum ka kongres ka MPP te nakataka daw la ikum ba shisha ki pad ba kilaya tebut la teb ikibut jong ki tang ki national party henry pida analyze bahaya kata pinlap ba kamlong kumta pet mentanga pinuksa pi kaneka weka kanuksa uba tep haka UDP ru uang namar banga idringa tep haka parti sengerulum uba tep haka HSPDP ru uang namar banga idringa tep haka HSPDP kidoru kiba ong bang namar banga idringi tep haka uknam lana PDF kumta onda plus lang ya kata hakawi ka constituency kemud ba plus lang na uknam lai sahajar na UPDF lai sahajar na SSPP lai sahajar na UDP lai sahajar ana pikin lang kita baro umud ba ki mikar ar lai hajar te national party pat kum ke MPP kongres kiyo tang kana jar ki job no maki namar kata yano kin metangin keno te kadau tenrai kam de ke jing teli jongi ki pai ba kadau tenrai kadai ke jing bometeli jong ki parti rulung ban yang tang hakawai ka platform kenang ban pensuk ki pai ba ban tep tang hakawai ka shop tang hakawai ka parti namar karta ngayu yo snow ba ki don ki ba ong ba ki kasi jungi ki metali ka UDP dang hakan ka election mementa ki ong ba ki kasi ko chim start kasi ki penjabengi tang khadwisip kum nong ila ban thau sorkar mangi tasngap nak taka jing komen jong iba poleng do bad iba medba lasngu kumba kada gijing bakla jongi kipad ba henry ladang perkhat baha kamde gijing bakla ka jongi kipad ba kada jing bakla jong ki parti rulum nambar bakim yang tang hakawai ka platform ku mga ong namar kata kane kadai kata ka jing du jing kermen ka jongi kum kipad ba denyuma ngin sekendu hakawai pat ke election MDC ngangit ba kumba kalau mentah upra uki win bah kipat ba ki win bah mbat kipat ba ke keren sharum shanang ki ong mentah ka MDC dengan tab baja upra dalam kum noru te kene ka parti BPP ka de ke barang thamai ngaru ngasu tenat sibun ya ba arden mbad ya ka tim ke jong mbad ya ki ya ka ideologi ke jong ngasu tenat sibun hot kum beri udon ke jing duna hang nang tai kum bayak keno tang ba ke bom duna henry ka de bandon kata ka jing baru ke nya
Den rei kat kum ka lit ke jogu benta kolong ba nga itanat sya bat nga dei wenu fan jong iba arden te ngewer people ba menta ladang idon ka jing iti kamut ba ngi dei ban wan tang haka wei ka platform jong ka sengrulum kata kalong ha upra ngene yang menta bat lada uba arden mo basa mo un le bahabat un bu bahaya ki unjit bahaya ki kartong jong u ki kartong ki ba dei ba ki balak ban syania di kipat ba ngits kem makan ke MDC ke bamenta kamud ba upra unjup kuput mbad ngakwaru ba uba arden un yang ke election MDC menta naka konstitusi ke jong u mbad ba un yo long kumu CM jong ka KHADC de namar kata yang ikipat ba ru menta ino no shuai ki weki taki parti rulum ki bom juya wan lano ru shikawe kami ke jingya sutu jingmut ki bom la dalile ru ban penwan tangkawe ki ya sapred la kajong yangin bot menta ha upra bat upra un sa le yakam na matajongi dengin elak sans nem ken ngin petu un le ayu ta u WPP mo hakinik sans hak sans nem ban sawan dala ule bah kemud wat haka ML election ru ngangai kipat ba ken kersan borba yaka parti WPP ngewer sinpat ya pi kipat ba ban dewan perkat kumwe kidon kiba perkat kumne teh kapor election ba namar une u ba deng une ba rit une ba na ubayeng kertong naka kongres ne naka MPP ne kunta te ude perok bacan jonga ngamban se ban tabau ngamban se ban ai ka but chau nga ong api kipat bang ya mentasisin nai perkat ya bakum kata ya kata kajian de para lok dan ne ba ulai arab ne namar ba umla ban kiar namar udai ubreu uba ya jan menta ngini tepe ka bot jongi shu na menta ka kono daw regin tepe ka bot jongi menta nak menta ka daw jong kari pat ka chat penreu kan perkat chu iki ru baro de ngin sayo kait yu so uba so tenat ku ba baru sikitang kuwa ba ni kuwa bagi kasih jungi kini teli telang bau pra lese mentang ngin salong ki ba job chisha hakane ka election MDC 1 kublai shibun